meghalayapost.news. Kini kalung ka khubor kabanga ko banai hakarukum jong kajing Jingmut hakibdei bat Jingïakhih Pyrshah ya ka Sorkar bat nga ko aman sedang da Jingkali bat Jingkali kalong bali ba ki Jingïakhih ki bajai kilong ki bakhlain bat ki bala ban penpoy ni syakathong jung jingjok kadauhi kalong bala dengi jet ban penong ye ki Jingïakhih ki bala ban penmi ye ki jing mensau ki jing klumar kanong ka kabu ka bakhrau ye ka Sorkar ba kan ker na ki jing kitkli ka Sorkar kan general comment shikadeye bala ki Jingïakhih ki kot no tang ha ki jing plumar but on katap no ru ya ki mat ki badei bani kren ki badei bani khun ki bakaya Sorkar kan hapan juba hakaba ki briu ki ne kren no ye ki weipat ki benta kum ki jinge ki jing shapting ki jing redman sim ki jing Pynrem ki bami na kini ki jing plumar ha ki Jingïakhih kumta kanong kababha shibon laringi pentikina bagi Jingïakhih ki bangi pelong Pyrshah ka Sorkar kinum thau jingklumar namar kanong rukalat ka kabu yikiriu shim kabu bakin penmi jingklumar knaban penput nam yaki bakhot yaki Jingïakhih ngamla ru klem dai kublik kerpang ikinong elam jong kakasi students union ki ba kloy ban penpau kumba kila penpau haki kot khobor baki pediang ya ki jing kentho ki jing wodau ki jing wodong haki bedei bat kani ka jingja kablami hakani ka sing ka bakila penong ya ki Jingïakhih wat lada kila penshai na du sing baningkong ba ka Jingïakhih jangki kanong ka bajai nga Pynrem juru ye ki briu ki bashim kabu ban penmi jingklumar hakani ka Jingïakhih but ka dauhi ka bapelong bakini ka jingklumar kan mi ka denamar ba ka Sorkar kala bakla bat kamshim na penbiang iki bor pahara ki babiang wat hadin bakil tip bagandon kani ka Jingïakhih lara ka Sorkar kan jin la penbiang iki bor pahara kinong shim kabu kinumi ola ban penmi iki jingklumar aka juk opon nge Pynrem jur yaki seng kali Kamai ki bana Assam ki bala pelong ye ka Jingïakhih Pyrshah ki jingja but bakata ka Jingïakhih ki jingki kalong penban kum ka jing pen ibor ka pamia hap dor bat ka I ka belaja hakani kanong ba ka jingi kini kalong ka khobor ka bang kwa banai hakani ka por ka pamenta meghalayapost.news.